Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Hatu pikwa baki jan jongpi kin kuit bha, benar kam, da ka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka Aiti Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ka Ophis Subdivisional Agriculture Officer Eastern West Hills District hakar pratrik naitung araja pulai kala Aiti kali Prime Agriculture Response Vehicle syaka kenhun jakinong rap kibla tip kerteng kom ka kersoi lang producer group Riken bat syaka Maulin Triang Dairy Cooperation Society Limited Maulin Triang ha ka jingalang belasaki lang do MLA jang amarang constituency upa amet baling do ublalong kum kongsan Deputy Commissioner ke Eastern West Hills District Ubak Ji Kharmau Plang Ublalong kum sumbut kongsan ka Subdivisional Agriculture Officer ka kong AD Nongbri u Branch Manager ka Nong Klau Ubak AS Nongbri bat kiwe. Yakni kali layo ada ki artli ki group oil group kade ko soilang producer group na Riken but away pat kade ka Modern Triang Dairy Cooperative Society Limited haji shay de balyo likely ki kali ki likely ki group kang mamenta ni layo tang ki artli ki group but away pat kade Mdcsl kani kade ka scheme jong mamenta usnam but menta usnam pat ni layo pan ai ki artli ki group kumno kini ki nongrap ki laban pindan kami kini ki kali ha kini ki kali la fit daki online GPS ban track ki Tiki nongrap kila ban phone hakunu ko por eki but kani kila ban contact baki Aiti but hapot ki phone ki Aiti kin ai ki takmot kin pin ya kundo eki bias bat yaki sellers ek nong dia ki nong thien te ka dor ni mla ban ina ko office ka dor ki hape kudhi ki ka jingdon jon kini ki kali nge scam bakan ya rap shibo ni ki nongrap kham tam ni dei ki nongrap ki ba nashpo nong kundong nash ki jaka ki bamdan ki kali ki jaka baki surak ko kisniyo kin se rap kham tam ni hak porslam kini ki kali kin se rap shibon e ki nongrap juni shakani ka than wada ka na agriculture ni kan tu ki nongrap da ki don kinu kini ki jin e bakin la ban boi ban wan ra ik taki Marrep jungki kila ban phone ha ki tu ki number jong kali ka kali kila don tu item number 1917 batang shi phone ta number tekin hap ya put ki do number kila bakin ki nongrap shibo da ki don kami ki ki fertilizer dia kinu ki input sibu kila ban yo na kum ka na office lo ofet kwa ban wan ra sin jakan jong kila ban phone kini ki ai ya kini ki kali bat kini ki kali ken sai ra ban pin ki ta ki mar jong ki inputs na ta jaka dukan shpo ka jaka rep jong ki bat kum so na ka jaka rep she ki dukan ki baki kwa ban dia